Nega mas Bakhuid in Duai nega banta kong Emeris Pale. Panyo na jing ko jing kia nega khamat jingi bat biang jing sumar panam ta karnes warwain nam ta jing ko jing kia ujuru nam ta jing ko jing kia jong email ti kongsti. Sim jing ruai stang mas Bakhuid number kendai puar. Kendai puar. Bedu simba kraumi hallelujah. Bad ben driu bad neng tokwi hallelujah. Tushak men bad kalisa hallelujah. Shakib neng tulen ben blau hallelujah. Hakakatang pa badukon badmansem Bakhuid. Amen. Kajing ejung turai jung yu Jesus Christ bad gajing ejung oblay lembat gajing slog jung men sem Bakhuid kindon rengkat bad pi baro Rengka bat piru. kohan men kopara sajisin hakane kelemat habang yuan banterwai kane kemas ke Bakhuid token ngin truaru yalade ngin trua ya kane ke Sngi bau turai unang ai boring unang kersyane ngi bang nang la susu ban le khamha palat ban ya kebangi le menen ban kum juro bang nang la ban iju ha kerkom ke bakerpang ngitruaro ya ki kam ki jambaro ki bangi le ngitruaro kmaro turai ya ki jingtmu jungi ngitrua ban ngi IT ru ya turai ya ki jingkwa ki jingtrang ki jingangnut jong ke perthai baro ke wei rengkat bat kene ki jingtrua jungi ko hanmen ko para token ngin IT ya lagi jong ki pop ki sang hakmaro turai ai bo turai unsat unmap ya ki pop jong i baro kenang bamangi sisangi long kita ki breu ki Bakhuid ki breu ki badai hok bagi badan hok ban priang yu aha ka Eucharist ha kane ka mas ki Bakhuid dan mata kedau daga jingsusi ni pen maaf no try nang benta ki pop ki sang ki jungi ngapla Play bor boro berapi kohmen ko para. bangla pop shibun daga jing purkhat Kristin daki kam daga jing le klet daga jing le palat singa daga jing le palat singa daga jing le palatokrawe singa namar kata ka Maria Bakhuid ka ya isa ka tesuti ya ki angel bakiri khoi pada pi ko hanmen ko para banduain ka bata singa how try play singa ublay badan borboro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukot amen I can ride go base yangi I can ride go base yangi Christo oh Christo kono benim jangi benim yangi Can ride go blaze yangi Christo go Christo kono benim jangi benim yangi tongin yaduai ngiduai na kebenta ikan ros imli badi kong terina jano bau train kulku kurdo ya ki inga sam jungki daga jingkoi ke jingkia
Bat kerpang nagbanta ke jengkela ke bemut jong kan ros im le. Ngiduai nagbanta polder res nonglang. Banyo ya ke jengkoi ke jengkia nagbanta risha nagbanta maitis bat kumjuru nagbanta shai borlang nonglang. Bai butrai kurku kurdo iki badun ai ki ke jengkoi ke jengkia bat ke jeng urlong ya ke jengkwa ke jengtrang ke jeng angnod jongki. Toai hangi koblei badan bor bad ba isnei bangin yo da shisha ya ga jing me pat jung kres ukon jung me ube imat basan sharing kat bad me ha ga jing long kawai jong men sem Bakhuid ublei junom la junom amen. Kaching plin ki kam jung ki apostol ha ki to ki Sngi ki bait pa ka Philippi ki le so lang ban persha ya Paulus pat usilas pat ki nong bishar ki la tare ki jan phong naki pat ki la ai hukum pe en sho ye ki ta ki ding pat anda ki la pen mong jur ye ki la thep ye ki hapo phatok pat ki la hukum yo nong ap phatok pen phira bha ye ki tang mar shuyo ekane ka hukum ula thep ye ki haka phatok ka ba kham shapo pat ula pandai ting song ye ki chat chungki te hamar ka por shiteng snia Paulus pat usilas ki le adwai pdiarwai ro yo oblei pat ki wei pat ki koidi ki la ngap ye ki pat kensan lakhi uchumai ubajur hadu pakinongrim ka phatok ki la khnyu pat mar kumta ye ki jingkhang baro la pli pat ye ki kinjri jong wei pa wei la sloitno hawa unong a phatok ulakhi pat ula yo I baki jingkhang phatok paro kilapli ranghang ula sei la ka white lam but lamut penpenyap yalade ula tharai baki koidi baro kilalait henry Paulus ula perta ta kasur ka pacham wat ben mensaw yalade namar ngiadon baro hangni te ula pan jingshai pat ula mare shapo pada ka bakhinyu ta ka jingting ula demngon hakmat Paulus pat usilas pat ula alam yaki shabar pat ula ong korang ba ngadai ban le ayu bandup like im kipat kila ong hau tungai hau trai Jesu papin salait im ma phi bat kayin kasam jong phi te kila lap kaktin utrai hau pat habaro kipadon hakaying jong u hakatahi kapor mit ula shim yaki perla sait yaki jingmong jongki palapin baptis yu shisendon pada kaying kasam jong u baro kawai te ula alam yaki shaying jong u perla ai jinbam yaki pat ula le kemen ringkat pat kaying kasam jong u namar ba ulangit hau blei kaktin jong utrai Isomo yao blei Sam chispa la kupra nambara Raspa sampundri Raspa sampundri Ngatang syukat mes ngabyanga Bela pensyanyanga Beker syan men sim jonga Haleluya Kan raya nguyu trai jonga Takadomon baru Kmadangil ngan raya ro
shisha utrai Padun yalam ya pisha ke jing shisha baro Hallelujah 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 Utrai don rain God bad pi Kabat hiru Kai jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum uyanis Kaburam me kutrai Hakata kapor u Jisu long hara kisan ran Menta ngalej no shauta ubalapa yanga Penban omdan napi bakali yanga Shano menlej Henry namar ba ngalaytu yakine ki happy ka jingsnusi kladap miar hagidanod jongpi lajar kata ngayatu api ya ka jingsisha kabaha yapi bangan lejno namar lada ngamlej unong petengen unom wan shapi Henry lada ngalejno nganpa ya u shapi bad anda uwan un pensngutu ya kepertei shapang kapop bad shapang kahok bad shapang kajing bishar shapang kapop namar kim ngej hanga shapang kahok namar nga ba namar ngalej shaukpa bad pim yo isu yanga shapang kajing bishar namarus em jong gane kepertei ula penrem ka gospel jong utrai kajing iro em kukres ko hanmen ko para sachisin ha kane kastep habang yosngo habang ipule bat puson ya ka gospel ngiyo i bau Jisu unang kren Jisu ha kisenran bat ki apostol gejingu shapang kajing don kam jong u ban lek pai sha ubleukpa ubalapa iu sha kanek perthei balai udai ban lek pai sha ubleukpa kabanang kong kadai kabaula pendep ya ke kabau bleukpa ban ka kabau bleukpa upaya u kala urlong dei matakadau u hab ban lek pai sha ubleukpa kabar lada u Jisu umlek sha ubleukpa ban lek pai syakata kajaka kajungu syakahima beneng kabor jong men sembekoj kanamwan sya kisanran bat kinom yo ya kana kabor kajing don jong Jisu rengkat bat ki lengba omen sembekoj kinegi atli ki daw ki badai bau Jisu udai ban pai sya ublei kupa Henry mentang yi ba kisanran kim shamnut ban kali balai Jisu udai ban pai bat balai kimnot ban kali omdai ba kim tip omdai ba kim champang ya kata Henry kis ngeu du kha hakajing em ga chungki kis ngeu do man simno namar u Jisu uba kinget u Jisu uba lakhot yaki u Jisu uba lai kai lot yaki baro kat kine gi jingyo gi chungki na u lei pai no shau blei pa kerpang lada u Jisu don rengkar bat ki step bamaki kilong marway ha ke jing em jongki dein mataknau kim shamla lane kim shamnot ban kali balai u Jisu udai ban lai pai sha kahima beneng ke jong u ko hanmen ko para nang chapat kabau Jisu hikai yang abade pi ka jing don kam jong omen sibukoj banwan hiar ha kanai ka perthei bat hakisenran ki apostol ge jungu dei lightly ki down ka jing shisha ka ba umensim bakhuj wan ra sha ka perthei lada u Jisu le pai no shau blei pa ka banang kong ka dei kane ka bor jomen sim bakhuj kan penshai la ne kan penshisha ha ka perthei shapang ka pop ka banang kong ka dei kabau mensim bakhuj u penshisha ya ka perthei u yathu ya ka perthei ya ka pop bakala le ka jing im jongka kanai kadai ka dau ka baning kong bat kanai kadai ka jing shisha ka baning kong ka e ka ta ka pop u Jisu ha ka gospel banta ka sngi u yathu shai
kapop kebaneng kong kadai gane kabama kaba kaperthei kam sem langit lane kalakan taj yau Jisu kata kadai kapop kebaneng kong bat kapop kabakrau kam tame na kabanta jung aba jung pi kibala yo pediang ya baptisma kibala kula hakmat keduan kedepan ke jung blai ban nge yau Jisu ladangi kanta yau Jisu kanai kadai kapop kabakrau na kabanta jungi dain mata kadau ngi haban kan mau ha ka jing im ka junga ka jung pi kum ki kristan lada ngi kanta yau Jisu klempep ngin sayo ya ka jing penram namar kadai kapop kabakrau kabar ngi haban tip bat bangi haban hikai ya ki khun ki jungi ya ki bahi ngasam jungi bat ya ka perthai baro ka wei kham tame ya ki kristan katolik ki jungi ki bala yo pediang ya ka sakramen baptisma ki bala nge yau Jisu lengba ka sakramen walada pila ino ya ka balang katolik pila leino sha ki we ki kenhun balang ne pila leino ha ka wei ka jait niam ken mau pilong hi u kun jong oblei pilong hi u kristan ne ka kristan katolik omdon bala ban wengno ya kata ka bor jong ka jing pensle jong umen sem Bakhuid dein mata kadau pimdei ban ong bat pimdei ban perkat ne ban mudur haba ngala leit sakawe ka kenhun haba ngala i ya ka balang katolik ngala long wei pat do khot jong ka jait niam ngala la ya kata ka pop dalai lei ruem namar ba ngi la kanta ya Jisu kanai kadai kapop kabakrau ko hanmen ko para lada manga mapi ngi pediang ya ka bor jong monsim Bakhuid ha ka jing em jungi ngi snutu ya kata ka jing shisha kabar pat kabau Jisu uhikai kabau monsim Bakhuid wanra kata ka jing shisha ha ka perthei bat hanga bapi habawan kadai kane kabamanga mapi ngis nyuthu ya ka hak ka hak kadai kata kabau Jisu udai ban lai pai sau blei kupa bat kabor jong monsim Bakhuid kawan ban kristan kawan ban aibor yangi bat monsim Bakhuid uwan ban hikai yangi ya ka jing shisha kabangide ban le ya kabangide ban im bat kabangide ban penpriang keleng saudong ka perthei kajing shisha sapang kajing im jong Jisu kajing shisha sapang kajing hikai jong Jisu kajing shisha sapang kajing im kristan kajing shisha sapang kajing hikai jong kabalang ko hanmen ko para manga mapingi labas nutu yakine ki baro ha kajing im jungi tanglada ngidon lane ngipdiang yaumen sembukoj ha kajing im kajunga kajong pi kabalai pat haba monsim Bakhuid uwan ban song ne ban nga ban pi ngin yo pdiang ken ya kata kajing shisha sapang kajing bishar haba ngi la yapno ne ngi khlatno lane haba kajing im jungi ka kudno na kane ka perthei ngin sayo ya kata kajing bishar kan mau ko hanmen ko para kane kadai kajing shisha kabamanga mapi ngi hab ban yai lengba lara manga mapi ngi kwa ban yo ya kata kajing suk peneng lane kata kajing ai ka jung blei ngi hab ban yai lengba kane kajing bishar kabamanga mapi ngimla ban lai ko hanmen ko para kajing bishar kalong kata ka basaiso lane kalong kata kajing penram na kabanta junga bajung pi kasong kat kum kata kajing pediang jungi ya kabor jong monsim Bakhuid ha kajing em namar tang kabor jong monsim Bakhuid kabala ban pensutu yangi sapang kapop sapang kajing em kristan jungi kajing em babha jungi den mata kadau ko hanmen ko para Jisu hakine kisngi ngin sayos ngau bau na pen kre na kabanta ki apostol ki senran jungu bat kerpange na kabanta jonga ba jungpi bangi dei ban snutho ya ka jingdon kam ka jingdon jong monsim Bakhuid ha ka jing em jungi ban la kasngi ka jingdon kam jungi ban penrham ya kata ka ding jong ka jing pensle monsim Bakhuid ha ka jing em jungi dari mata kadau ko hanmen ko para token nginang yai duai token nginang yai ti yala de ha
kabor jong man sem Bakhuid and yero yo Jesus Christ trong nghìn yang nghìn pla là cái trong cái chữ ngết ngà ngết hào lấy ba bên bờ bờ rõ bà đã hào Jesus Christ con mà rồi chúng utrai chúng nghi ya balapo nó mình xem Bakhuid ya balakana kamaria thầy sati ubalasha la bên học bộ Pontius Pilatus la sana phana yu la yap balatep yu la yar shikbayap hagas ngi kabalay la mipat ni kabayap ula kiu sabneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang tra wan pat ban bishar ke embet kabayap ngangay haw man sim Bakhuid ha kabalang katalek Bakhuid ha gaching salok Bakhuid ha gaching map le kipop ha gaching mipat kado pada gaching embom sukut amen Lai spa prapusa. Keduai ko para bagai jengkenya junga bajong pi kan long mapedang hona kemadu blay ko pa badan bor baro to try pediang yang kejengana kiti jong pi na kebenta kejeng ro bad borom ban keteng jengu ka jeng mentoy yang ibad balang buko jengu baro ko wei to ai ngi kerpat ko try bangin syam jengkmen barabor ha kine kejeng maya Paskha kenang ba ka jeng pentamai kan yai trei kam hangi kan long ka daw chong ka jingkemen paklem ko chongi daw Chris utrai chongi amen utrai udan rain card bat pi Ru. token tu yala ki danot tong inai ngu utrai ublay chongi ka shong hok bat ka dei da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jingpen em yangi Haki por baro ban yero yame ko konrad hanrei kamtam ha kane ko por ban yero pendon borom susu yame na ba yo kres kunlang brot Paskha jongi lakinya namar da ka bau trua ya la ka jong kamet ulapan pura ya ka jingknya barem ha ka jing shisha jong ka ding pna badak ba IT ya la de ha ka ti jong u na ka benta ka jingpan em yangi ulapan I yalade baulong uleng do kaduan badu kulang brod jong ka jingknya namar kata haba ladap miar na ka jingkemen Paskha ka prathai baro ka wei karisa
da gajing yaro yame ki bor beneng ru bat ki kan hon angel ki ruai lang ya gajing ruai jong ka borom jong me bat ki pen bena klem sange Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid ubleki bai, Bengban berteki dau, Tagaburam jame, Rayosana Shadro. Sana klemkut Rayo sana you blame you know Ya ro you tabawan Aga keteng utrai Neng bat berteki Tagaburam jame Rayosana Shadrong Rayosana Klemkut Rayosana you blame you know Dashisha malong bukod ko try katmay jong gajing kuj baro Namar katang ikarpat yame Topan khoi pan kantang ya kine ki jing torwa jungi dag bapha yaman sim jungme kum kam cher halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snubha ula pdiang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu badik baingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak ba nit na kabanta jongpi ha kejukur kom enda lala yabam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut yak ba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Katasin bangi bam yu ne ukpu Bangi de yakane kakure Ni ben na kajing yap jong me kutra Taladu Namar kata ngik bapan menta ya kajing ya par kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanye yangi babet ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da gabas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasnamo kres ngilong ki balapani tali ka wei daumen sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatla kaperthei bato penjana ya ka ha gajing e rengkat bat upoblio ukpa bakhoi changi uwal bat marwin u bishop changi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan mawlem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki baliathia dak bakarmen ya gajing mi pat bat ya baro ki balaklat no agajing isnei jongme to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jongme to isnai yang baro ngi kerpad ya me barangkat bat kamaria te soti bakoj
kakmi jong blay ujisa Bakhuid ukurim jongka ki apostol Bakhuid bat barok rukhuid ki belapen sngubha yame pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ga jing imbom jukut bat pengenira bat pendon burom yame daw kun jung me uji sukres dau lembat u bad hau kan long hame blay kupa badan bor ha ga jing long kawe jong men sem Bakhuid barok kaburam bar ge jing yaro chinom la chinom amen kumbelah hukum yang i daw nong penim bat kumbelah hikai ngeraktin blay nginod banong kok pa jungi ubah neng kalong Bakhuid kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka kendau kumbah neng ta yang i mentra ka jongbam jungi ka bahala ka sngi bat tamab yang i kerengkang jungi kumbang yuruk imab ke beles new yang i badwat yalam yang i sa ka jeng pensoy Henry depan laj yang i na ke basneu. To pen laj yang i kerpat ko try na ke jing sneu baro. Ha ke jing sebun jong me. To ai jing suk jing san ke sngi jong i. Kenang ba da ke jing rap ke jing isnei jong me. Ngin laj barabor na ke pop. Bangin yo jing da na ke jing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kemelenti. Ya ke jing kerman Bakhuid. Bat ke jing wan pat jong nong penim jong i uji sukres. Nama kecume kalong kaima, kecume kebor berkeburom, junam la junam. Kotra Yesus Kristus me belang haki apostol jongme, kajing suk ngai api, kajing suk jonga ngai api. Wat pe yaki pop jongi, Henry kajinge jong kabalang jongme, bad ha kajing sebun jongme, to ai haka kajing suk bad kajinge telik away, kat kum kamon jongme, mame ubi merbasan syar, junam la junam, amen. Kajing sukut rai kan barabor rengkat bat pi ru tong ini terwa ya kedak kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi kajing suk bat pi oh good Lord Jesus Christ rai jing yang we bagi dagi Hakmi kunlang broad jong blay, hakmi bakin no ikipop jong ka pertai. Suk yang ik bela sakot syakan ege jeng kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat ngam sung ho paman rung po kiyeng ke junga. Henry suong tang dektin kaman sem junga kan sakia e. Kaman bat kesenam Chris Henry bat kenilamingi syak ke jeng embom cukut. Amen. Chris.
Chungduai Jubilee Kok Pao Bahabneng Ai Bakajunge Kabamalai Hangi Au Kun Jungmeu Jesus Christ Wahan Man Jungi Bat Kathalading Chong Gajunge Bun Kan Klang Hakidano Jungi Dao Man Sem Bakhuid Kan Kersubyang Hangi Ya Gajungkerman Balakarku Nagabancha Gajungwan Kahima Jungme To Ai Bakajunge Jungme Kan Penkaladur Yangi Shai kanong lur lengka bom jo song tai ban bede kisembai jong ka gospel to ai bakito kisembai ken pinkaladur na shapo ka jai ben rew bade ka prathe mariang barok away ha ga jinkmel enti batikana ya ka beneng batmai ba ka prathe batmai banda ki bo jong bomban la weng no ka burom jong me kan penshan chinom to ai bagajung jong ga jubilee kan kersubyang hangi ki pilgrim jong ga jingkerman ya ga jingang nut ya ki tia jingkan shel habneng ai bagata ga ju ga jung kan pensapriang ya ga jingkerman bagajing suk jong nong spa jong i satla ka prathe shame ko ble jungi balakar ku jinam kan long ka buram bagajing ra jinam amen Kok pa chungi pa habneng kalong ka Bakhuid akarteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme akan do kumba bening ta yangi menta ka jungbam chungi ka bahala ka sngi
patama bingi kerangkang chungi kumbang irungi mabi kebelas ne yangi Wadala mengi Yesu kajing pensai Henry tepenlai yangi na kebasni Amen. kublai Maria Kebetar da gijinga utrai du mat pa da gerku ye pana pring kentei bala kerku yo sok po chong pau Jesu Maria Bakhuid yok me jong blai to duai na kebanta chungi kanong pop banta pada kapor gijing yap gijing amen kaburam hauk pa pada kon pada mansim Bakhuid Kunjum mencapat barabo jinom la jinom amen. Tung ini aduai. Tosha skor ko try gijing duai jongi. Bakan e gijing ai keliang bakan tang jong gijing suspa hangi kanwan ra hangi ya gijing irap ha kan e gijing em bat kan penyo ya gijing kemen jinom. Dau kris utrai jongi. Amen. Utrai don rainkat bat pi. Ublay badon borbaro unkur kuya pi. Pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Tulis suk kamas kalawai. Kisngu yaw blay. Nambar kendai pusan. Kendai pusan. Bisa ko simu bagi bleng Syakmen Maria Nabayul abadum laweng Alleluia Tukmen ko sim Maria Tukmen ko sim Maria Alleluia Kendau kaplang ya uban say Syakmen Maria Bumi mentaban im laway Alleluia Tukmen ko sim Maria Tukmen ko sim Maria Alleluia Aburam haukpa badukun ham sim Bakhuid. Maralong abang meningkong puji mentawad barabol jinom la jinom amen. En ya ra utrai Yesus Kristus. Amen.